lain yo play hari ka siap bapak ni kan dia video ya kepada pulang atau video pamadi man syakriyo try na kabang yang semua di bawah di prawi di beliau wan hari ke bor jadi siap bang ngi ko magilabo di jituan around di oban kerku ikijing syakri baro hagani ke step pat kumju hagani ke sngi ngin sedang ikijing syakri jingi de ka bagin di oban ruai ke jirwai ka ba south pa sanpuwe ka jingruai ka ba south pa sanpuwe kham thiang kat baki sngi ki yai ngakan mau ya jingi bathiang u jisu ka kham thiang kat baki sngi ki yai kat nos ngau thiang ban shushania tang hau u kham thiang kat baki sngi ki yai ngin ruai ngin kemen bat ngin yaro ngin ruai kat baki sngi ki nang yai hoi da jing kemen ngin ruai yaro u kham thiang kat baki sngi ki yai worship team kan yo ya ka ban yalam ki jing syakri lamba ki jing ruai bat hadian juga di ki ruai ngobha shibon e ban khot i ba Albert swear in ngobha ban wan sini syakmat ban pulian ka ktien jong play bat ha ka ju ka por ban pan kan tang ki jing syakri jing i ha ge ni ki step ha ki jing duai ka jing ruai ka ba south pa san phuai akan mau ya jing i ba thiang u jisu akan thiang kat baki sngi kia kan nos ngau thiang man shu shania tang hau u kham thiang kat baki sngi kia ngin ruai ngin kmen bat ngin yaro ngin ruai kan baki sngi kinang yai o da jing kmen ngin ruai yaro u kham thiang kat baki sngi kia jing shai ka teng shai na ki sngi ka jing em kham teng shai kat baki sngi kia nur ka jing shai ki be no ka jing dum mit oi kham thiang kat baki sngi kia ngin ruai ngin kmen bat ngin yaro ngin ruai kat baki sngi kinang yai oi da jing kmen ngin ruai yaro u kham thiang kat baki sngi kia jing kermen kas kem wat hapling yom ba oi kham klein kat baki sngi kia aha jing du jing kermen ban yeng ngala oi kham klein kat baki sngi kia ngin ruai ngin kmen bat ngin yaro ngin ruai kan baki sngi kinang yai o da jing kmen ngin ruai yaro u kham thiang kat baki sngi kia ka jing supa jisu la ai langi nang kham thiang kat baki sngi kia jing kermen ba jing kmen kidaman kasni oi kham thiang kat baki sngi kia ngin ruai ngin kmen bat ngin yaro ngin ruai kan baki sngi kinang yai o da jing kmen
in Rayaro u kam tiangkat bagi swi dia hak meningkong ai kublai sam thamai ki prongai iwe piwe hak kerteng bathyang tam bijong trai jingi jisu bolong nong pen em jongi ti so mangin la iki kijat bijong trai jing duai an puli kat tu kat ni lagi bentar nak tiang bijong blai kesam bispa lai khot meningkong ter ko men sim jonga tu kurkhu yo trai bat barok ka bahanga ya ka kerteng bakhu jong ko men sim jonga tu kurkhu yo trai wat kelat iki jing le bha jong u barok uba map iki jing le bomman jong pha baro uba shna iki jing pang jong pha baro uba pen im ya jing im jong pha na ga jing jon uba pen phong pan singet ya pha da gi jing le isnei bat gi jing snei ba jam ka sam ba pra pusau khot ba khat we number utrai ublei ulong kasngi bat kasti utrai un ai gi jing ai e bat ka burom ya ka ka jing pha un om khang nagita kiba yaj bet anta na u no isaya safuwe khot ba shipho tu wat shep tieng me namar ngalong ringkat bat me wat ngong ma namar ngalong blei jong me ngan penchat bor ya me hoi ngan yarap ya me bat ngan kersian ya me da kakti kamon ka hok jonga Matthias Afsau dekhot ka ba Matthias nyau dekhot kal nong ban nyau dekhot ba phuwe omu brio baro boong hanga atrai ubanyo lek apo ka hima ki beneng rei utaken ubale ekamon kupa jonga ubah beneng shibun kinya ong hanga hakata kasngi atrai ngi ngimshim la yalap haka kerteng jongme ngi ngimshim la betno ikiksut haka kerteng jongme ngi ngimshim la le shibun ki kamba ru haka kerteng jongme omda kumtate nga ngaru ngan ong persya eki ngamju la ithu yapi khilait no nanga phi ke bajutrei bomman iwe Timothy riul nong khot khat we khat a hende mami a ubriu jong ublei to phet yap no na kita ki ei ru tu be brai ya ka hok ya ka jing riu blei ya ka jing nge ya ka jing e ya ka jing yasha ya ka jing jamnu tu ya le ya ka jing le ba ba jong ka jing nge tu men bat khang ya ka jing em bom jikut ya ka bala khot ru ya me bat mela phla ya ka ta ka jing phla ba ba khmat bun ki sakhi tingla puli nak tin ga jong blei ni le hi jat dong trai ha ka jing duai sasisen bat trai ngi wan ki jat ki jong me lemba ka snam ga jong jisu ken ko pa ni wan khmat jong me lemba ka kerteng ga jong jisu Iwana khmat jong me ken ko pa lemba ka ding phna ga jong ngitip minam la trai ban wan da ka wai pat ka lenti shame li tangling bau jisu omdan pat ka wai ka lenti ken ko trai ka bau jisu hi la ong ko trai omdan ko ta balak ban wan shok pa lai tang danga trai be ikum tangi wan ni ka step ken ko pa lengba ka ni ka kerteng ken trai ka balak pen bana ken ko pa badan ke jing pen em ha ka don ka lenti she ka jing em bom ju kot ken ko trai ngi sungangu ye me ken ko trai namar bangila syam ye ken ka kerteng ko trai ngila syam ngila mat kan trai ka jing it kalbari ken ko trai kum tangi don ka down ban aingu ye me ken ko pa trai ka maning ko nga aingu ye me ken ko trai malapan em ye ka man sim ke jonga ken ko trai lem da de me malapan em nga ko trai nganam don hani ke jaka ken ko trai kani ke di ka por nga ko trai ban don he ke jaka smo bha par thai ken ko pa lesing la am shu shong ja thai ha yen ko trai be jonga ban thia sngi ken ko pa ban pet ye shibon ke jing pen berngya bangila ban yo ani ke sngi ke ba khadu ken ko trai handai ka man sing go jingi ka muhun ken ko trai na malapan em ngi ablai ni muhun ken trai be jonga khlam liop ban rung shika yen ke jong me ken ko pa malale bhai ngi shibon ken ko trai ke jing le bha ni jing le bha ka ba kraw tam ke ko trai ka kamba na ki kamba ka ba kraw tam ken ko trai ka long malapan em
ko man sim jeng ikin ko trai ni don ka da man sungu im ken trai be chunga Te tangki pamat ken ko trai ken so thu in ke ji Calvary ablei trai ko don i complete ban shakri me ko trai de na mar bangim don me u Jesu ke ji em ko jong ken ko trai ni wan ke je sang ken ko trai ni long ni wan ban pendep ye ke formalities ken ko trai wa de ke sngi ban wan ke je sang ni wan ke ko trai ne ke don jong i complete ban shakri me ken trai ni rung ki brio ki bakum ju an ngi mi ne ke je sang ko trai ngi mi ki brio ki bakum ju khlam don ke jing pen kala ken trai khlam don ke jing pen thmai ablei be chunga ne ko ke sngi trai ke ke sngi trai ngi long kum ju ke jing em ablei ho trai ngi wan ke ying ke jing me ke long ka ba tam ken trai be jing sngongu e ka ta ablei ne ko susi ko ke jing em jing i ken trai ki sngi ki ban wan ken ko pa a ki sngi ki ba buat ken ko pa ngim don ke jing e pher ablei be ne ki brio jung ka por thai ken ko trai rap ngi ne ko step ablei bangi rung ke ying ke jing me su thu e ka present ke jong mun sem ba kho jong me trai ni dwai ken trai ba mun sem jong me nyo ba nya lai lo ken ko trai ki don jing i ablei ba ko ro junga un pen plu ki don jing i ken ko trai ki prom ngai ki ba pja sam slam ke trai ki bang ban roi ken ko trai ki bang ban dwai ablei trai ki rung ke ying ke jong mun sem jong me ken trai be un pen plu ki don jing ki ken trai ki rap ki ken trai be la don ko no ba khang la de ki ko trai ban shikri la lo me trai nge dwai ni ko step ablei en plai lo ki we ken ko pa be junga ya dan ko no ko pop ka pen wit ki ken trai ka ba sno ke jing em ke jong ki ken trai ka de ka ta ka khang la ki kem la ban shikri la lo me ken ko trai be junga ka tin je me ko hang ta ba don mun sem ko don ke jing la lo ken ko trai nga ngai ban ni ko step ablei be junga ki prom ngai ken trai ki bam don ke jing la lo ken ko trai ka ni ko step ken ma ke jing pen thmai ke jong me trai ngin ma ke jing pen kaladur ke jong me ken trai ke de ka ta ablei ke jing em kustan ke jing phe jing hi ken trai ni ke wei pat ke jing ngai ablei be junga ka tin je me ngala puli ken ko trai be ka khot ngi ken trai magin pen mlen de ke jing riu blei ken trai sha ke jing e ken ko trai be junga dar ngim don ni ke jing em ko riu blei ken ko pa ngim don ke jing phe ni ke pat ke bru ke bam ngai me ken ko trai mem chim la khot ngi malong ki riu ba ko trai mem chim la khot ngi malong ki riu ni am blei be chunga me khot ngi kan trai be mangin long ki riu blei ki ko trai ko mangala pulin ko tin ke chim trai me la khot ngi malong ki khon ki jong me trai me la khot ngi malong ki sun ran ki jong me ki ko pa be chunga ya rap trai ko mangala pulin ko tin ke jong me trai baro ki be snoi ko tin ke jong me ko trai kan mi ni ke je seng ki ko trai ki mi ring kat kan trai be ki jing patmai jong ki tin ke jong me ki ko pa ya mangala per snoi ni ko step ki ko trai aingo eme ablei bi chunga bangadan ke jaka ka badai biang ding ko trai ha ka duan ka ba kentang ablei bi chunga ye ka bala tei lapan kentang khnang ko trai ha ba ki ru kho ki jong me trai ki bangai ken trai bi kin wan ka leng ki jaka kan trai manya mani kan trai mani shakri la lo ka kertang ke jome ko Jesu pen plu ken ko pai ki dong lo jangi ke trai ngim dan chu ken trai be he chunga da ka wei pat ken trai ka lenting ngim dan chu de wei bingin kam it kam kra ke ko trai ke jing it ka ban kong jangi ngi ai show Jesu trai anum dei manu ban yo ini ke jing it ka ban kong ke ko trai de tang ma me ken trai ba di hok ban yo ye ke jing it ka ban kong ne ki banget ken ko pai rap ngi wei pi wei ke jing it ka ban kong jangi ngin ai tang shame ken ko trai be he chunga ngin ken ma ni ko wei ko wang nam ai jaka yano ken kopa ban yo iga jing et kamaning kong nang ikan try le tang Jesu ubare hok ban yo ya kan ken kopa be chunga try rap ngi ablei be chunga try mla pan em mi sem jing ka try na pan kadang shisha kan try gi nan kam ki jing em jing kan try ma ai ga kop ka sem ablei be chunga me dai ngi ken kopa be chunga try ngi dan ka da ban sngongu em ko Jesu be chunga try gi bam nang ban sngongu em try di tang gi ma pat ma di jing et gi jome try ki bam nang kan try ban phai shemi kan try be chunga di tang gi to gi pat mat kan try gi jing bha ge jong me ken kopa compare ka try kat no gi jing e ngi kan do a ge jing em kan try compare ken kopa kat no gi jing at plong gi wan ge jing em gi jing ken ko try onam dan wei pure kun tram onam dan gi jing e a ge jing em ken ko try baro ka try ngi wan chin ko perthai ko try ngi wan chi ko perthai ko badap shibon gi jing yele ken ko try ne tang ka wei ngi sngongu kan try ki kular ge jong Jesu ka mamala kular ken ko try ka mala pulin ko tin ke jong me ko try ma amar snngoma wa so ship ting ke try mangan Christian ka ti kamon ka try be chunga ye ge jing em ge jing ka man ka sngi ka try Jesu mal ong ko try ngam e kun suet pe
an long ning ka bat pi hadu ka bawai no ka porthai trai rap ngi bangit sno ani ki kular ki jome trai ka porthai ka nang khiwen gen ko trai ka porthai ka nang ma chibun ki jing ki jing tunju gen ko trai kum ki banget kan trai ngi nam shap ti gen ko trai ngi nam khi no trai ni ka jing et ki jong me gen ko pa be chunga kini ki jing ja ka porthai baro trai ki bakan mau ngi gen trai ki long ki jing pen khre ki jing wan ge jong me ko jisu trai am dei tang ka ni ka khlam gen ko pa shibon ki jing e gen wan na ka porthai gen trai be chunga long ki thma gen ki jing ele mar kan ti kin ko trai ko wei ke jat pan re kan ele ko wei ke jat pan re kin ko pa trai ki long ke sngi kin trai pe ki bre kin be ki jing sngo bha par thai banya ka ba e yo ble trai ka tien jme ka lai thu lu pa ki ta baro kin ko pa balai pen dap kin ko trai be he chinga ka ba kin ap khmi milti mata ko trai ka bam pat pen dap kin trai ka long satang ka jing wan ke jong me ko jisu be he chinga i rap ini ki jing ja ha ka par thai kin ko pa kin pen pe mat ngi kin trai kin pen kan det ban re ngi ap le be he chinga bangin man phai shimi kan trai darang imba pen bait le jong ke jing em ba khmat jong me ke ko trai darang imba pen khoi le jong ke jing em ke ko trai be chunga darang imba pen janai le ke jong ke jing em ba ble hi kai ngi kan trai mang ni jing ja ka por thai ke ko trai bangin pen bait le jong ke jing em ke ko trai ngin pen khoi le dia khmat jong me ke ko trai be chunga ni te kon trai ke ban i me ri tang ke ba khoi ke da not kan trai ka tien je me kam shim ong ko trai ke ba smat je sang ni i me trai ki ba shi bon je ka kam je me ke ni i me ble ka tien je me trai ko tang ke ba khoi ka da not ke ko trai plong ngi ko ba khoi ko trai plong ngi ko ba khoi da ble bi chunga rap ngi kan trai bi ngi nam kan sni ki we halan dat ke ko trai rap ngi ko trai mi nam wat da wat dong you know ble ngin pe ila ke jong ke jing em ke ko trai daranga nga bisyari we ko trai hadu ka dong along ila dia bo biang ke ko trai trai nga yang hani ka po ko mo bri ko ta shibun ke jing duna ble shibon ki jing tolot gen ko trai hi kai ngi gen ko trai mengin pen khoi le jong ka don hot gen ko trai in klat no gen ko trai ban i ki jing tolot jong ki wei gen trai ye ge jing duna jong ki wei ko trai jisu mal ong ko trai te nyo ki wei ki ba kham ba ma nyala de gen ko trai be chunga hi kai ngi gen trai mengin ngon nyo ki wei ki kham ba ma ngi gen ko trai be chunga langi don ki kerdan ko trai langi don ka spa ka pho gen trai langi don ki position ba phe trai ndai jisu me hi kai ngi ban kop ka man sing ba sngoret gen trai mengin nyo bagi bagi kambha manyangi ken kopa trai rap ngi ken jisu be bangi dan ka yeng ke chong me ken trai in mat ke jing pan thumai ke chong me ken ko trai darang in mat ke jing pan kala dor ke chong me trai darang in mat ke jing pan thumai chong me ken trai be he chinga kam dan jinga pher ko to ke je sang jong ngi ken trai ne gi we ke jing le niam ko trai jing ki bru ki bam ngai me ken kopa ke jing pher ko trai ke jing sang jong ngi ken trai klong bom man sim je me pan thumai ngi ken trai habangi rwai ko pa be ke don jing ki kaplu ken ko trai naman ngi la mat ke jing it calvary ke trai ila mat ki jing le bha ki jong me kin ko trai be ni mat ki jong kat ke jong be kham tam kan trai be ni mat ni ka pandemic kin ko trai be chunga hani ki arsenal ki bala le ko pa ni ma ri kan dong ngi ko jisu be chunga om tam ta jong ni ki ba e ba thon jong kin ko pa ni long kum ni ko ngi long man ta kin ko trai den ma medang dan ki jing thumu ngi kin trai medang dang ga assignment ngi mengin pendap ani ko por thai kin trai nam ta ko burom ke jong me ki we mala khot na shala di trai na mar ka jing ya lang ti jong ki kan trai be chunga mala pen kut na trai ini ingi mempat sim lapan kut anu ne ka klimat man ta trai menang dan ka plan nam ta jungi kin ko trai nam ta ka burom ki jong me rap ingi kin trai mangila man ai ngu e me trai bi chinga kat banginang la ban ye i pat na ko ka step ko trai ko ka sngi ko trai pen kan mau ngi kin trai me medan ke jing tumu ngi kin trai menang pan sa ngi hadu ne ka klimat ka man ta blai trai ngi dat wai ko jisu be me ker khu ngi kin trai ne ka step kin ko pa pen plu ki down jungi kin trai ker khu ki parangai badan ke seng baro ken ko trai be chinga ngada doi ker pang e ki to ki pram ngai ki pat yo ye me ken trai ki em ki joki umun sij me u itu e ki ken trai mu sij me u tip e ki ken ko palik shong ne ki seng ko trai kham pat ye sup bat me ken trai ki shong ne ki seng ko trai kat bat ka pop ablai be chinga kim la man ye thu ye no ka trai to ko pop ma ki le ken ko trai ti tang umun sim jo me la man ye kran ba ki ken ko pa ti tang ma ki la man ye share bat me ken trai man ye kran bat me ban shong ki jat ke me ko jisu abagen mi ne ke seng ko pa be chinga kin lech ki yen ki ken trai ki ma pan ba ye la ke jong ke jing em ke ko trai the sir ki don kam
jerap ki syukri ki jome tuai irap ki kelong ki balai lut ki ko pa banya share bagi syukri ki jome menyok menya duai menya slok bal ki ko pa tuai ngi duai ki ko pa bi mun ki jasang jungi kan tuai kelong ki jasang ki ko pa ye ka bala pen ya la lam do mun sem jome shimti ni ka por nang sa borok ko jisu ba he junga shimti ngi we borok ki ko tuai abang ngi mi ni ki jasang ko tuai ngin mi ring kap ki jing ku ki jome ki ko tuai ngam na ban bodur play bi junga ba kel air ka ba khut me ma ai ko tuai menta ka poi ki por bang ya ban set ki khmut jungi ki ko tuai ngim la ko ta ban ring kel air ka ba khut ki me la ai ko tuai pen ban ngi ban ring kel air ka ba mi ina ka met ki jungi ki ko pa long la air ka ba jabo ki ko tuai ngi em ki sngi ki ba e ko jisu ba he junga ka pen per khat enga ki ko tuai bi mal ai ngi kel air ka ba khut ki ko pa sau dong sau kun ki ko tuai ne ki poi ki ni ki sngi ki tuai bang ya ban set no ki khmut jungi ki tuai ngim la shu ban ring kel air ka ba me mal ai ki ko tuai hi kai ngi ken jisu be chunga mangin nang ken ko trai be chunga ban ken ken tra ban nyoi ki sngi ken ko trai be chunga ya ka jing one pot ka jong me ki ko trai ya tip mala yang ha ka jing khang ken trai dan ba tip manu ken ko pa ka jing one me ka long ka ba kendet ko trai hi kai ngi long kum ki thai so ti ki ba start ken ko trai mangin pendap kum pnyang ki khol pi ki jing ken trai be chunga ngim tip ni ka snem ken trai ka long ka snem ka ba kum nu ken ko pa kum ki ba ngi khimil nanti ka ba bha ken ko trai be chunga le sin ka snem ka ban de ki ya le ti ka ba khat do jong nu ngim tip ken trai kata le sin ka snem ka ba khat do nam ta jong aro ngam tip ken ko trai ne hi kai nga tang ka wai ken ko trai bang la man ban kre ele de ken trai ha ki por baro jong ka jing em ka jong trai de don ga nu ba shong phe na ka jing em ka jong ken ko trai be chunga weng no e ka ta ken ko trai be chunga baro ki jing long do ken ko pa be chunga kin ja par thai baro trai what I be kan sno ka jing em ka jong ken ko trai ye rap ta jong ki pram ngai ba dan ni ka seng ken ko pa bang la ban weng no ken ko trai in kan ther no trai ki jing long ba ken ja par thai baro trai in kan ther no ki jing long ba ken ja do baro ken ko trai mangin wan akhmat jong be ken trai ko mangin long ken ko trai in wan akhmat jong be ka don hut ka ba khut ko jisu shimti ni ka por ken ko trai pen selek la jong syukri jong meru banya sami ka tin ka em ka jong me kin ko pa baro ki jing syukri ni ka step kin ko trai ke long ki ba yang hun na khmat chme ka da dwai ka pang ko trai ka worship team ko trai ke la long ka jing kar khu kin ko pa nam tau pai renget ka tra bawan ki je seng ko trai la long ka jing khu kin trai bi nam ta ki pram nget baro kin ko trai na yai pen selek e ki kin ko trai bi e we pi we kin ko pa ka da dwai no du ka donot kin ko trai ka jing syukri jong ki kin trai ka la long shisha ko trai ka jing kar khu ka ba khrau ka balang ken ko trai pen slek ko trai we pi we baro ken ko trai kum ba ki ruai ken ko pa kum ta ki la ban im nam ta ka gospel ke jong me trai kum ma ki yeng hang ne ken ko trai ban ruai nam ta ka buram ke jong me aba ki ya chorom shen ko trai ki bru ke ni i ka buram ke jong jisu ha ke jong im ke jong ki rap angi ken trai be chunga mangilong ke jong sha ke jong me hang no mangi dan ken ko pa ki bru ke nam issue angi ken trai ni ken i ka dur ko ba bhabru ke jong jisu ke jong im ke jong ki khmat mangi ngi pech ki ken trai ka khmat ka ba phu sam ki jong kan trai kan pan i ye ki breu kan tra bangi long ki khon ki jong me kin ko trai weng kin ko pa be nga kan no ko me dei ba ka mon ke jong me kin ko trai ker khui ki yen ki pra bangi baro trai be nga ki ba mat ki jing tunju ki jing e kan trai ni ki snem ka bla le no to nga kam kan ti ba ka kerta ngi jong jisu keranda ka jingit kan trai ni ka step bah ni ka snem ha ka kerta ngi jong jisu ki yeng jing ki pramai ke bam judan jing sok ka trai ken ma di jing sok ka jong me trai nga keranda ka jingit ken ko trai ka kerta ngi jong jisu ki pramai ke ba thia pang ni ka snem bala le ha ni ka snem ko ba thmai trai kin ki jot ken ko trai kin yeng kon trai be jong ban shakri me ban trai ki kam ki jam kham tam ban phla ko trai ye ka buram ka jong me ken ko pa ki khon ji ki pramai ke ba sha te mrao ko trai ki bor ka pop trai ki bor jing mlen ba sniu baro hakani ka step nga keranda ka jinget haka kerta ngi jong u jisu kinya syam yu nong pon em jaki kin mat ki jing polai lut ki jong u na ki jing te jing khom ki jing mlen basniu baro ki jing em jong ki trai pelong ki ram pai yin ki pra ngai trai ki ram pai yin ka trai ki ba ka duan jme ka don ki por baro ko trai ki long ki ram pai yin ki ba ye jme trai ni tip kan trai la ka balang ka khlan ko trai dei ba ki yiram pai yin ki pra ngai ki long ki ba khlan ki ko pa hi kai ngi we pi ka trai bang ki pen khlan ki jong ki ram pai yin ko trai khnang ka long ka burom ye me ki ko pa be ker khu ki bangai trai ki be seng lang ha ka kertang ke jong me trai hani ka sngi baro ko we kin ko pa ker khu do jo mun sem ba kho chme te song ki de ke jing e ke chme trai shi kan tinga dwai jing so khia ro trai be chunga nam ta ki nong trai jong ka balang kin ko pa be chunga ki shakri ki jong me trai to nang e pen sle e ki kin ko pa be chunga te song ki de ke jing e ke jong me trai nga dwai kin ko pa kan don ke jing e aprang ki nong trai kin ko trai kan don ke jing e trai lang aplai be kan don ke jing sngoret kan trai
Kandan kijing pendem ablay bit. Compare ke tuai kat du ngilala man le ki kamba tuai. Compare kat nu tuai ki permai ki lamat kijing pelat kijing melma kijing duai kijing i tuai. Hene tuai obakat du king kupa be chong ka kitin jembe dai tang kijing i ka banyai ne ko tuai be chunga. Irap kan tuai kinong tuai chong ka balang king kupa. Kinang ting shine kan tuai. Kinang la ban tuai shit ham nan ta ka buram ki jembe tuai. Ling baga ministry kijing ki king kupa. Kadang ai man swim kan tuai ki babun ki banget king kupa be chunga. Te song kan tuai kinong tuai te kijing i ki jong me tuai. Ni ai pen sle ki ko tuai. Habagi duai ki bapang kin khia ken ko tuai. Habagi be ki ksu ken kan ria play be chunga. Pen sle ki we ken ko tuai be chunga. Pen kup ki kijing sngaurit ke jong me ko jisu be chunga. Pen ngam ki ka tham kijing sngaurit da play be chunga. Ni IT ni ka por ko we ken tuai barang sa. Hagi kti ki jong me ken ko tuai. Laba kini borok ngadwai ngapan tang ha ka kertang jong jisu nong pen em. Amen. Tu beliau ni oban kerku elo jong syakri jong u. Ini oban peteng ke jing syakri de ka begini oban ruai ke jing ruai ka ba sau pulai. Ka jing ruai ka ba sau pulai. Ban kiu artet nganang ele. Syaki kerdan kam jrong abe. Ngaduai jur nganang more. Try ra yang kam hajrong e. Try ra yang bangan yo yeng. Da ka jinget haja ka beneng. Kam shaneng hi men sim ka be. Try ra yang kam shaneng e. Tu ngi yang lang. Panyesok lang de ke cirwai ka ba sau pulai. Ban kiu arte nanang yale Syaki kerdan kam drong abe ngaduai jur nganang mare try ra yang kam ha drong try ra yang mangan yo yen da ka jing haja kam ne kam shaleng hi men sim ka be try ra yang kam sha neng ngam kwa shisha bangan shusa hajing arta injing bangla laki weban lakim yale ngaduai ngan posya drong try raya bangan yo ye da kajing haja kabne kam shaneng hi men sim ka be try ra yang kam sha neng nga kwa ngan im halor pertei ngan im hapo jing ai em le na mar ngas no ki ba tiang jing rai riu put kam sha neng try ra yang bangan yo ye na ka jing haja kabne kam sha neng hi men sim ka be try ra yang kam sha neng sha drong tam nga kwa ban ye nang tangan i jing pernaim ne nang nirungan duai jure try ra yang kam sha drong try ra yang
Kani ketika tayo ke baar jong uni ubunai benengkong juga ketika senam ke batmai. Bani ngaingo yo blay ya ke jing alam badi ke jing paniat ke jing u ya ke jing im ke jongi. Habang ilarung si ketika senam ke batmai. Yo le sia dan menu-menu na pedeng jing pi ki parabunget ke belong ke sien ke benengkong ke bapi pinio ban ya soalang ban ngikum ke balang ke jing syakri yo trai. Lada don pedeng jing pi ke belong ke sien ke benengkong bapi don ke jing syakri bat ke balang. Ngiku abani pipi la ban syura ke ketiga jong pi lada don menu-menu. Dan menu-menu ke dikasian ke benengkong bapi don ke ni ke jing syakri. Hoi terang ker khui fi. Dan don sikiwai pat. Kum ke balang ni pediang sngobhai pi kong. Badi kiwai pat ki prawngit ki bal kalong ka sien ka benengkong ba pinio ban ya syakri lang ngi. Ban ngi yai khod e ye pi ba pin yai wan hagen ke yeng ka jong trai na ka wai ka siu trai ka wai ka siu trai. Ba ngi yo ya ka ban mane lang ban syakri lang yo trai. Badi ngi habang larung syakri ka snam ka batmai. Bad habang le ya ka snam ka barim syadian. Bona pedeng jungi ngi larung rengkat bat ka donot je ka jing sngongo yo trai. Shimet habaki jingya lenti juga jingim ga jungi lang baki ni ki benai ki sngi ki tayo ki snam ge balalai no bat habang laya ro ki ni ki khandai teli ki sngi jong ga snam go batmai ngi don shibon ki ke banai ngo yo trai bat hagene ga por ka jing khot jonga ngi lang baro na lor ki jing ai ngo yo blen na lor ki jing sngo ngo yo trai ai ba ki jing duai jungi kumangilai ruai ke digi ruai ban ong trai ngakwa banang keo artet ngangai mdani weru na pedeng jungi ki bakwa ban sa hajo kata ke digi jing angno jungi lakalong hakinu kunu ki benta jo ke jingem jungi hakiliang baro lakalong hakakam hakajam hakapule ke dangle hakinu kunu ki benta ngangai ngikwa banang keo barka bakongsan ya kalong banginang keo artet haga jingem ka baganjaman sim go jungi Genom sahajo, kemaliyo sengo lama kejing dua, lada daun pedang jungi ki bombi, banwan syagi yang kejong trai, ai bagani ke senam ke batmai, kalau kejing kot jingmot jungi banong trai rabenga, bangini banwan syagi yang kejong me, lada daun pedang jungi syuat tiak langai, ngim bangi ke ketian kejong trai, ngim bang ban sengap ke ketian kejong belai, ai ba kani ke senam kalau ke por, ke bangi ngadong trai ngiku aban ke ketian jong me, balada daun kanu ke bangi sengo tu aga jingim ke jungi. Kabadang khanglat ya kata ke jingedai ke BM jingi baru belai tingi duaing ong trai raingi bangin kiwarten ngenom sahajo bat ke jingele ke jingi habangele rengkat bu trai utrau ni rabon ai boing tingi duai lang ha gene ke por trai ba ha belai bi isnai ngi aingo ye me ha gene ke por jong ke step habang iyo abanya don lang ha gene ke yeng ka bakan tangga jome ko pa bokodor nyango ya kakti ke chome able nyango ki kular ki baskem ke chome able ya ki bame malakular hangi ki bangai banong nganga loreng kat bat piala ke sngi hado ke bawah jong ke berthai try nganga mat ya ke ni ka kular ke baskem ke chome atrai ya ka bame me pendap ha ke jingem ke junga bat ke yeng ke sam ban ngamar tien hangi wei pi wei ki bangai ki badon ha ke ni ke jing shakri ha ke ni ke step ko pa bokodor nyango atrai ya ki ke mensem ge bokodor nyango yo pailang ujong me yo bame melawan la atrai ha ge ke por ge ke step nyango ke ke prabunge ke balong ke sen ke benengkong bakin yo ban ya sok lang bangi kom ka balang ngada duai atrai men ker kui ke jingem ge jongki habaki ya don lang ha ge jing syakri rengkat ban ngi atrai kom ka balang kan don ge jing rhem ke mensem kan ge jing plo ha ke mensem juki bakin i ban syakri me atrai rengkat baki donot ke bas ngongo ya me atrai oh ke jing duai jungi haga nega step kotra ya rabingi bagenang laban keo artet kotra haki benta baro juga jingem jungi kamtam haga jing mani baga jing syakri jungi ya me atra ya rabingi kotra bagenam sahaju kotra be re ai boring ya atra chi subakara tra bagin wat ke basheneng kotra ke basheneng ke bakan jaman sim kotra ngin brai ke takotra chi su ke ban penmentoi ke jingem ga jungi ko kan ra chi subakara onge da duai ya me
hage ni ko por ya rap ngi ko trai ya rap ngi ko chisu ngenang ya cha khamat cha prang trai ngin long ki khon ge chame ki ban bo ke jing shania hame batang hame ha trai chisu namar ha bangi nang ban shania hame ha trai me ai ke ching ker khu hage ching em jing ki bangai ko trai shiming elang baro ni pan kan tang hage ni ko por ju jing shakri me hage kerteng ge jong chisu amen kat ba mangingi dang edon hage ni ge jing shakri ni ge step ki don shibon ba ki prabangai ke bala pentip shengi ke badan ha pedeng ge jing pang ge jing shitam ngin kan mau ki hage jing duai na ka banta we na ki shakri ge jong trai rang ba ju ka balang ge ba elroy rang ka ba ke yeng don ha pedeng jing ngi tep e ka ta ke lai kendo e ge jing accident ge di khindat li ge sngi bat mantai don ha po hospital ge jing sumar ngin duai bo bleu nyo ban pen khiai e kong ba di khon jing i ngin duai ro na kamtai ba kelbat kriam ini ru ila shitom la bon teliki banai duai ke jing pelat ke jing pen khiai ru dan po hospital duai na kamtai pastor bakermen nong plu iri dan nang thia po apollo hospital na kamtai ke jing sumar duai na kamtai ba polister nong sit we ni ge pram nge ha ga dong ho umpling la shitom la kat to kane por ngin duai ke jing pen khia ga jong trai duai na kamtai ba steward gasa Uniu prabunge uday na kabalang jingi nang tiyan na palappo lamen. Udon na kajing stoma ka bakhamjor, labo kajing karpat, bangin yo abanekit lang iha kajing duay. O na kabantay pastor in charge jingi ro, ila pentep yang aman naman step. Penamla bandon na kajing seng namar ba idon na padeng kajing shitom, ginikit lamru iha kajing duay ba uloy yung penkiai. Duay lang na kabantay kimiki kon jinga ro Rosalind ro, dan apa yang kecing stom baru konsen rang jengaru dan apa yang kecing bayong klik bau traun yo ban penkia pada kini kepol ada dan apa yang jong pi kepada negara kecing seng pidon kecing skau stom kecing nyon hakimet ki bahaya ngasam jiwi tengin ra kitiban peni kadak bangin yo ban Christian lam hoi tengin duai da kecingen bau traun yo ban penkia ya kini ke bapang ke stom baru bat kumju nak banta jong pi kepada hang ni tengin duai lang ha kini kepol Tribe of Hab lebe isne. Gituai kerpang na kabantay kini parabangay baro ke balabo ke cingkerpat bangin yo bane Christian lam ki hage cingduai ko chi sobakara. To kner na kakti ke cing penkia jome. Dan na padeng jiki ha padeng ke cing tiapang habaki don ha to ke jaka baka cing kot lang cing ki bangay kan yo ban kta ban pelat atrai ya ke cing shitom kta penkia ki gotra shikriu cing me ba elroy baka yeng gosem na kabantay ba Bot kriam, nak kebentai pastor Bakerman, pastor Kenong Pulo, nak kebentai bak Polister, nak kebentai jongi bak Stewart, nak kebentai jong ke yeng ke jongi ruatrai, nak kebentai ki prabangai ki bala don nak ke jing semre ki don apa deng ke jing skoshitam ke met kotra, ki bahaya ngasam jiki kotra, ki duai ko chisu, ki duai ke jing pen kia jome ko pa bokodro, ko mame melek ki kamba habame bedang don ke bertai, ni don ke jing ke beskem, bak jing jiki kan pen kia ki ko try chi sobakoro pelai loit ko try pelai loit ko chi sobakoro ngida IT ko try bangida penkan tang ki hagi ketiga bodan bor chome haga kertenga cheme uji sungi duai amen ngadon ga jing sko kias tanggawe ga jing duai ga ne ko por ngin duai lang ngini duai lang na kamta ki tnat trikam jong ka balang baro nado ka assembly ngin duai na ka benta ka Business Association, ke Pastors Fellowship, duai ke Mission Board, duai ke Evangelism Department, duai ke Jing Seng Gentay, duai ke Jing Seng Samla Jokari, duai nak kamta ke Sunday School, but ke Children Ministry, duai nak kamta ke Koket, duai nak kabanta kiwai ki tanat trikamro ki badon ha ki district ki circle ki balang shidong bo bleu nyo ban kar khu el ke jong ka kam hakini ki snem bo try unang yo banang pen klan ni duai nak kamta ki syakuri ki jong try ke be ket ke be ba ka kam ke jong blai nadu ki pastor ki nong yalap ki rang ba balang ki long ki khon samla ki heb ki beret ki be e ban ket lang ka kam ke jong try bleu na ai ki ka bo be ki dang la ban pertelon ni ka kam ke jong blai bat ha ga ju ka por ni duai ru ke ni ka por nak kamu tahu syakri jong try ban ai ka khubor bo bleu nyo ban kar khu ni toi duai lang ha ge ni ka por try ji sobakodor e duai na ka banta
kita nak terekam jangka balang barok ko try haka assembly haka district haka circle bar hiki balang shnong ge jongi ko try bi ngeda duai ba me manang yo ban kerkhu la ge jangka kam jome kenong ket kam haki ni ki terekam ge ba per hapo joka assembly ko try kerkhu ki ko try kerkhu ge lang kam mission ge jongi ye ki ba mission board ka de ban yo page atra kerkhu ge lang kam mission kabaran hapo Sri Lanka ha Bangladesh kabaran hapo Nepal ge lang kam mission kabaran Manipur, kabalang kamisyon kabadan po Sikkim, po Assam ko kerjar, kabalang kamisyon kabadan Karbi Anglong go try, kabalang kamisyon kabadan ki wepat ki banta, jong kani kari kabai ka jungi, kabadan po Pune, kabadan po Orissa go try, but ki wepat ki banta, jong kani ka state kabai ka jungi, hapo Himachal Pradesh rukum jo go try chi sabakora, gidwai ki prabung ki kabadan kamisyon, kamtam haki ki state haki ki jaka ki ba shitom go try, ban pla ban ki kerteng ke jeme kerkhu ki ko trabe kan mau ki pastor kan mau ki nongyalap ko tra kan mau ki longkpa kan mau ki longkmi ki khon samla ki hep ki bered ki badon ka benta ka bakrau ya ka ban pentelon ne ka kam jome nang ai bor nang kershan ki ko tra bakin i atra ban khet ka kam ga jeme de ka jingkemen ko tra kerkhu ki ka bor ka badangsa ya ka ktien ke jeme badu syakru jeme tra nge dapan kan tang ko tra bakalong ka jingker khu ngelang ko mo pai lang jome ha ka kerteng ke jauh Yesus ngedwai. Amen. Amen. Kat kum ka program magadi ka step. Kadi ka program ka bangilabu ye wei pastor ban she magadi ka banta. Andre ne ke daw bom lakiar akapor ka balengkot akapor ka bakerki. Ngila ban shet agadi ka banta hau syakri jong try ba Arlington Krem. Balong chairman jika balang ba inshe magadi ka banta. Kidon bon ki khep prabange bi ki bangi kum ki nangalam ka balang ya hap ban shim ya ka benta ha ka por ka bagarki ka por ka balangkon ya ka ban ai ya ka ban shim ka benta ban sam ga tien jong bleng nges kem ko mangela bu ha ke jing duai traun yo ban ker khu lo jong shakri ba kalong ka jing ker khu na ka benta jongi lang Yero utrai prabange amen tungin pendem ha ke jing duai Ublay berkupa jing bah benengi aingu ye metrai bengi osngawi ke sur ke jong me. Kadne ki men sim ki bakordor ki wan man yero ban krau ye me. Kuren tang shikentin du men sim bakoj. Na ke ktien ke ba imbat ke badon bor ke jong metrai. Kandai ki skor ba ki don hut ki ba kencamen sim. Kar kui ki tu ke biyo ban ye sok lang bat ngi. Lang ba ke ni ke social media ke YouTube jong ke balang. Ngidwai ba ke cingai ai ganap biang bat ki. Kerkuye kani ke klip mat, kerkuye kani ke step. Hake kerteng ke cuma uji sunong penim badunong seuspa. Mentabat hala kerta. Amen. Doble yoban kerkuye ngi hakini ke kendiat teliki minutes. Kabingi don hake ying ke cong utrai. Iba BM ka singa. Upara bayikit lengkor hake kam ke cong utrai. Kirang bak bait, ki syakri ki cong utrai, ki khon samla ki long kimi ki long kpa. Iai kublait ye pi ha ke kerteng ke bathiang tam ke cong utrai. Kumbala pen sngau de chairman na gani ke step. Bagi don ki para bengait bait ke cong ni. Ki badaga men sim cong ke cing it. Ki yo bandon ringkat bat ngi kum ke balang. Ban yesro haga ban syakri ya utrai ban longgi khon gi chong blai blai nyo ban ker khu ye pi ki para bengait beit bat ke yeng ke sem ke chong pi kerpang ye pi ki biyo ban ye so bat ngi he ke step nagi hospital ke ba pidon nagi jaga ke ba pher trai yo ban ker khu ye pi ki para bengait beit haga ni ke step leng ba ke tien ke ba imbat ke ba don bor ke chong utrai ka kubor hageni ka step kalong syapang ka cingduai jong ubreu jong ublay ubreu ubahok ka bangila ban syem nagi kitab cingken ka lenong ka bakat ar balada ka por ka syak ngin pej barok khat hnriu tuli ki lenong barok khat hnriu tuli ki khot ka ban long ka cingker khu ye ka cing im jongi wei pi wei Ai kublai senem temai besuk bekemen ni pi barok ki para bengait bait ki khandai teli ki sngi
ki bau turai ulai ki dei gi chongi kala syai kam dei gi chongi kesnem ar hajar ar pu ar kam dei ke chongi wala utrai ulai hangi badalong gemon ke chong utrai trai turi penim yangi lang ba chong kene kesnem kene gede ke cing duai ke chong breu bahok ubreu beli i ublei ubreu ublamat ublei syem markmat ya ke cing penlong yo ublei bat kata gede ke kubor kabengin yo beni keren ha gede ke step bengi kwa bageni ke kubor kabengin yo beni keren ha gede ke step kandai ke kubor kaban yalam kaban betin yangi bengin yo ban penkut yo neusnem ar hajar ar puar mentangi don lagi mau cam benengkong jo kesnem ngimtip kala syai kadai kamdai ke chongi henringi tip bagadon hakikti ke badan bor ke chong utrai ngakwa hakene ke klip mat syua begini puli ya kene ke tin ke immat ke badan bor ke chong utrai nagi kitab cingken kalenong ke bakat ar nado ke dekat ke benengkong hado ke bakat riu pi ke badon ke tin ke chong utrai ke ti ke chong pi ke kitab cingken ngin yo diang ye ke cingger ku ke badap ke baslei kombo utrai lo kerku ye lo chong syakri ubayeng hagene ke step ngakwa ban penken mau ya ke wei ne ki kentin hagabali thu inga do wei usyakri chong utrai hagene ke tiyau ke baladep kidon ki kentin bo kho kidon ki kentin sanut kabalami no wei na ki rangba bekit ya ke balang hakiba kendong chong ka caka chong ka ni ka nongba shalong hakiba kendong na kiba kendong tam utaw rangba balang ulong yu wei pat ni ki rangba balang uong kumni ongko ba habang apet ya ka ying ka chong pi habang apet ya ka ching syakri chong ka ying ka chong pi I kumba ka perthai lem bakan wai ko ba habang apet ya laga chong ka ying ka sem I kumba ka ni ka perthai kan kut bat kan wai no ki kentin bu ko ki kentin sanut long kinong yakit anda ki ying ka kadap tang da ki ching e ba da ki ching hele manu ba penlong kumta manu mapigi kon ki ba penlong yo pa ba pliban keren ye ki ba kum kini ki kentin kala ka bemut mdan da ko wei pat kalat manu alami ka ching suk ba ka ching kemen ko ki para bangaj be it how try jisu habang yo ngau ye ki ba kum kini ki kentin bo kho ki kentin sanut nagi nong yalam hagabalang nagi long kme hagabalang nagi kon samla hagabalang ungko ba habang apet ye ga ying ga chong pi ikum ba ka perthai dang lem bakan wai henrai habang apet ye la ga chong ga ying imat kene ga perthai kan kut bat kan wai no ki chau gi umat namar balai mlak ban kontrol mlak ban yalam ki khon kim pediang ye ke ching higai henrai ne urang ba balang uyai ne ban sekri yo trai ko ki khon la ra pios ngau ye ke bekum ke ne ke khubor atu pin kala ka bumut andai paim don chu andai meim don chu kinong yalam kim don chu imi ki kentin ban yero bat ban ai men sim por ke yach step para bengej bei ka khubor hagene ke step ngaduai ublai bakan dai ke khubor ke ban keta ke ban yalam ke ban aibor ye phikum ki kon samla ke ban aibor ye ngikum ki kme ki pa bangen pet sepersa chong gadak ngeong trai bat ye ki kti ki chong ni te kene ke por nga kerpat ye ke worship team chong ka balang ban yalam arsin ye kene ke cingruai ke bah hendriu spa hendriu phukendai ngin ruai ke benengkong ke khoros bat ke khot ke baar
Hadin ketangin poi hagek tien ke im ke jong trai. Tungin yang lang barok ngi ruai gini ke cing ruai. Arsin. Ya ke koros bat kinigi ke dekat ke benengkong bat ke baar. Ngini ruai tang sisin. Tungin yang lang barok manai ke buram syau trai. Kumno tak ingi, kumno pen im ingi, kumno ialam ingi. Abu kener lagi kti yang abu kener lagi kti yang Dei nagata kadau ngidon ka hok ngidon hagani ka step. Namar ba utrai lo pen im yangi. Utrai lo pen kia yangi. Pigi badon nagi hospital, pigi badon nagi ying, pigi badon nagi caka ki baper. Wiok ban sok bat ngi hagani ka step. Trai un kta ipi pen kia ipi. Amen. Ngi sekri ublai jegi kamba. Ublai badon bor. Nagabenta chung pi ki prabingat beit ki bamdon ni ka Bible ka bahe ki kti ki chung pi ngini pule naga kitab jingken kalenong ka bakat ar ka dekat na ka bakat ar ter ka Miriam bat u aron ru kele kren knyum persya yo Moses namar kata ke kentai nari Ethiopia ya kabau lesyong kurim nabau lesyong kurim bat kenong Ethiopia bat kileong sisya ulekren utrai tangdo Moses syem lekren dangi rude te utrai ulio sngew ye kata henry utau breu Moses ulalong ubecemnot tam nagi breu baro kiba haga perthai. Kani kecing itu kana ya kabala tho hagi kitab jong kecing em. Ka kren syai ka ya tho syai. Syapang ki laingot ki breu
Ya ka ba kerteng ke chong ki la tho ha ke kitab chong ke chingim. Bat kata kalong u Moses ke Miriam bat u Aaron. Hagaway na ke jingyat lenti chong ki kumkin syagri ke chong utray. Ke Miriam bat u Aaron kilabuk ya kini ke cingkeli. Hatu ublay Syam la keren lang ba chong ni. Hatu ublay keren tang lang ba chong Moses. Ki kentin ki bangim kmi lenti bagin mi nagiskor chong ki briu ki balatho haki kitab chong ke chingim. O Moses bapli u syakri chong utray nong yalam jagi kon Israel. U bolong nong aplang brot. Ubelayaj bad utray. Ubelayo iru ye kecing penlong ye utray. Badu Moses uday ubreu ubabha ubahok bad ubacem nutam hakene ke perthai. Kalong keburam ke bekrau yang badi ngilang baro badi pigilok beit ki para Kristen ki beyok ben Yeso hakene ke step. Lengba kene ke channel. Mengin yo ngau syapang ubreu ubabha. Ubreu ubahok. Ubreu uba kecing im kecong u. La yo lut ye kedok nut kecong ublay. Para bengej beit. Hatu kamdai kapor. Kabakemen yingi. Mengin yo ngau sa sisin pat. Ye ki ai ki babha. Yo syapang ubreu ubabha. Nginom kondem ya ke Miriam badu Aaron ke Nesior jong ki beriu ke cinglong jong ki beriu hatu ublay syam la keren nang bacong ni hatu ublay keren tang lang bacong Moses hatu ublay itu lene u recognize tang ye ke cing tray ke cing yalap ke cing im ke jong Moses hatu kamday mo lang ba chong hi. Ngasan ay ya kibakum gini ki statement kiban mi nakasentur jong ki lok kibadon hakrung pada senda. Kibayit kibatray ka kam ka chong tray. Hatu ublayum syam keren lang ba chong hiru. Moses bapli don nia don cutang ubreu ubadap ubreu chong kecing Yesya ubreu ubahok ubreu ubabet hinom yo i ki kentin lene ye ki dialog lene ki discussion lene ye kecing penpai keleng ya ke bekum kini ki kentin reu don way hapedeng chong ki baru tahu dari ulay. Records kini ginong sendur jong kabalang. Lengba kini ke social media. Pet yang pet jepi. Para banget biit tungin ya pet tungin ya syakru ya kektiin ke jong utray. Henry uta ubriu Moses ulalong ubecemnut. Ubacemnut tam nagi briu baro kibah khmat ke perthai. Sesendon te utrai ulong hau Moses. Bat hau Aaron. Bat ke Miriam de. To ali mino pi baro laingot. Baha kata bernakal kacing yeseng. Ti kili mi no baro laingot. Hadin bagi ladapan Quran persya yo Moses kalau don kes kencas saman na im jagis im utrai jengi trai ong mino wan hagatabar nakal hibaro laingot bat onda kilawan hagatabar nakal kecing chan lailawan hiar ong kektin kecong trai ulawan hiar hagadur kecong ulo pra benget bait uluan hiar hagadur kecong ulo ngini puli ye dekat ke basau
si sendon te utrai ulong hau Moses bat hau Aaron bat haga Miriam de to alemi no pi baro laingut na kanata tabernakel kacing te kilemi no baro laingut utrai ru ulawan hiar ha uta urishat lo ula yengru haga cingkang kata tabernakel bat ula khot yu Aaron bat yu Miriam te kilemi no baro laingut ute ula ong tus ngap menta ya kiktin cunga ladau nong itu lepa utrai udan hapedeng cung pi ngan penpau ya lade hau hagecing itu pau bat ngan keren hau hagecing pos neu para bengaj biit kene ketika benta kebaton kam hadu kata-kata utrai uba ublei ubala khot yu Moses benong nong yalam jogi kon Israel ula keren haga yingchan haga dur jong ulo long haga Miriam badhu Aaron wong ko Miriam bad Aaron balada kinong itu lepa kindon ngan cindela pau haki tang haga cing itu pau bada kicing posniu Henry de tang haune usyakri jonga Moses ubala yu i ya kecing penlong ya kata kecing penlong ya kedur kadar ubala ya syam ya ngamar met ban markhmat para bengaj bait kanu golong bes ngau tenat abang ipet ya kecing khot kecong ublai ya ginong itu lepa kibat donbor kibarat ba ya kabala tho kitab jong kecing im ngi bala khot yu Ezekiel la khot yu Jeremiah la khot yu Joshua la khot yu giwai ginong itu lepa tang ha kecing pos new bat ha kecing itu pau henry ha bala khot yu Moses trai la pen pau ya la kecong kedur ublai la pen pau sngobha namar bau ulayo ya kene kesar bikit ubreu bacemnot ubreu bahok tam haga perthai ong gektin kacong utrai pet para benget biit katu kadukhat henry Moses usyakri jonga long kumta ulong ubayane ulong bayane ken haga ying jonga baro hau ngan keren markhmat da kabapau sena haga parsi bat haga dur unyok mi utrai namar kata balai phim syam la shepting ya kaban keren persya yu syakri jonga o Moses ko Miriam ko Aaron habang ngapau ha Moses ngapau haga ni kedur kecinglong blai kabadonbor kumta ngapau hau ngam sempau hagicing itu hagicing posneu lene ngam sempau tang hagicing itu pau Moses usyakri bahok kucong utrai bat kecing keli galong balai ken ko Miriam pidap tang de observation ya usyakri jongau Moses para bengaj bait kadon kador kabakrau abala de ki yeng Kristan ki balang ha kini kisgi kin im kin penon kam ya kini ki cinglong ki cing im jong ke Miriam bat u Aaron lempep ki yeng kin dap da ki cing caumat ki dap tang da ki cing ibam sautu cimut ki organization ki seng balang bat kum ta terter nengi aingu yu blai Moses ubri ujung blai ngin siyok ban pech kai ga reaction ka chung kai ga jing sngo ka chung u klam pen sngo ai ya ka jing kran ban abar ngin ayo ai ka ni ka jing long ngaduai yu blai kat bengadang pen kre ong atrai ai hanga kat bagapor kadang sya ya ke bakum gini ka chingat
Ya kabakum gini ke cinglong. Kaba hadu kata-kata. Ban yo ya ke cinglong ke cong Moses. Breu bahok. Breu berjarjar. Ubreu bayasya. Kadukat kaba kendai para bengit bit. De ke cing bitar utrai. Kalame lep persya yaki. Bat ula lej no soj. Kabasipau. Uta ula kenriak no nagata bernakal. Hakamiru ke Miriam. Kalapang yang toli kom kayor. Badu Aaron ula kami ke Miriam. Bad kami kalapang yang toli. Aaron ula yeng. Aaron ti ula ong hau Moses. Aku kendrat ngakar pat yeme. Ya kaban om pen wat pen kit halor cungi. Ya kani kapop ha kabangi lele bit. Bat ha kaba ngilale paladru. Hang ningi ida ko way pat ke cinglong. Hadin bau belai lebitar. Ulai ya ke Miriam. Ke Miriam bau Aaron ula pet ya kini kaparlok kenong yakit lengkor lem. Barok sirin yang daun yang tokle. Lepros. Barok sirin yang. Bat kebas ngau tenat. Aaron nulong ubriu. Ubekloi ban kela kabemut. Ubekloi ban kela kabemut. Ubekloi ban ngau tu ia lagi cong kecing bakla. Yau Moses uang kenrat. Wadai wat pensitom yengi. Namar kene kecing lek bit. Bat kene kecing lek bakla kecungi. Namar ki pop pat ki rengkang kecungi. Ngau tenat ia kecing long congu Aaron. Sak kut hajo. Ke Miriam DM. Sebak te sebak. Hatu belai macam keren lang ba congi. Keren tang lang ba. Congu Moses. Hadu ke bapli. So sen ya ke Miriam. Nginom penrem. Hake ceka bengin penrem ya ke Miriam. Tungin ong nga ay ngu imetray. Ba mela map ikipop ba mela penim yang. Kata ke kentin ke bakham so tenat. Lekalah nyang tole barok siren yang. Wan ke conviction how Aaron ong akan rat lejau Moses. Uang wat penkit ya kene ke pop. Maaf ya kene kecing bakla pati kecing lebit barok. Kene kecing long kecong Aaron. Kalong kebetulan kam hadu kata-kata ban pendai kecing im kecong ha kecing im kecong pi. Bengin long gibriu ki bakloi ban map. Bengin long gibriu ki bakloi ban ngau thu i kecing bakla. Bengin long gibriu ki bas ngau thu ban nom le ran. Ban yeng hakmat kita ki bengi keren ben. Banong tu map no ya kecing bakla baro. Wong bah lesrim tik kom ketu ke kentai. Habak hai klong suaban mi sya kedai ke pertai. Lahap lut kedok siteng. Kata kedai ke cinglong ba ke condition jong ki briu ki bayok ya uniu cingpang beserkai. Ki cingpang beserkai. Waron ulalait ban karpat yo Moses. Banom slam para bengai bein. Dengan pet ye kecing sisa cong kektin kecong blai. Kat ke bakat a. Tuan ai bakan longkum ikon bayap. Iba habai dang sumi no. Naga kepok laki keme. Ya kadok cong i labam do lepa marsiteng. Sengau bah Moses. Wat penlong bagadok cong ke Miriam. Kinhap kumbahap. Ini iklung balak hayap. Siya perthai na kekpok cong kekeme. Kata kadai ke cingkarpat. Kecong ni ubriu. Ubekloy ban sengau tu. Ia laga cong ke cingbaklah.
Kini kalong kebetulan kam hadu kata-kata yang awa yang hang ni. Ya pi ki bi osngau ki parabangai bait ki konsamla ban sngau thu ya la ka chong kecing bakla. Parabangai bait ke basngau tenat bahagat tu ka dekat ka bakat lai ong kum ni. Umosas te ulak ang kerpat hau trai udoong blay nga kerpat ye me tu pen kia ya ka menta hatu dang yo ya ka bukum gani ka cinglong hatu ngila nem bandon ya ka bukum gani ka cinglong umosas lang bagaktin ka ba imbat ka ba don bor ka chung ueno ya ka cing im ka babha ka cing im kabamap habalamap laklet kecing duai kecong Moses nagabenta ka Miriam blay ngad kerpat yeme ngaduai heme penkia ya ka menta kani kecing long jengi gibriu pi habang ikwa ai bonsin ngikwa banyo ino kecing long kecong Moses bepli ubam siam ngap yikini ki kentin keren ben ki kentin nyau ben ong blay nga kerpati me penkia ya ka menta kebesu tenat hadu kata-kata bakum kini ki cing hikai jong kentin ke jong blay kan rung hangi wei pi wei habang yu ino ki bapang ki basitom wale ran ban ra ile ki jong kiti ban kerpat yau blay jong ka benang ko ki para benget pi ke cinglong ke jong Moses ke don ke bor haka ke don ke ikhtiar haka ke ban thau thmai ya ke cing im jong no re jong no ki ba yo sngo ki ba yat leng ba ya ki bon ki circumstances ke cing yem ba ke cing kendo ha ke cing yat lenti jong ke cing im hatula para benget bai dang san minit nan chua badong hatu blai kren tang leng ba chung Moses leng ba chung ngi andai anda waron ulapan map Moses ulap pediang da kecing hun mensim bano blai to pen khia ya ka menta ikerdu ba para benget biit ya ka bakum gani kecing long ha kecing im ke jonga ha kecing im ke jong pi tungin pan ke bor nau ni utrai chung ki trai us im chung is im banong trai ai hanga ya ka bakum gani kecing long kecing im ladang isim ya ka bakum gani kecing long kecing im nagi kemikik pa nagi nong yelam nagi nong serai ha ka balang ha ke im lang ka salang lempep ke yeng Kristan kan kala kan walam ke cengsuk ki balangin slai de ki mensim ki bekordor ban yoro utrai bat kan imlang ke salang lempep kan walam tang ke cingkerku naduk menstep haduk banda sep kesngi Moses ulek ang kerpat hautrai udong blay nga kerpat yeme to pen khia ya ka menta blay jongi udang syonga ke khet udang pen khia ulong ke cinggermen tunginom do cinggermen ko gi para benget beit la se kini snem ka balalait no kesnem ka bangiliat lang ba ya ki bebon sertap jong kecing ye sem ba kecing ye kendo dai tangga wai ngi ai ngu yublai udang syong ke het ba udang sumar ngi wala sibon ngi la do no iki para benget bai et ke jong ni ki bangim don kentin ban batai ya kecing do no ye ki bai et ki bathon ki jong ni ha ka balang ngi dang ai ngu yublai bangi dang yo sngo ye ke ni ke sur jong kecing duai ke jong Moses atrai to ben khia ya ka menta kecing khot ba kecing duai jonga bat ke jongi kum ka balang
Haging hasem hagabalang hagari bagacay benreo. Atray to ben kia yagari kejongi. COVID-19 mentan Omikrons. Kesorkar inong tauan kibun kam bepli hagaban penkrek ye kita ki containment zone. Insiyo i para bengat be. Kene ka isolation. Kabala penkrek da kesorkar hakene ka spasnem ka bengi im mentalang bajo kene ka klam. La thok lupa ya ka ha ka kitab jong ka jingim. La thok lupa ya ka ha ka kitab jong ka jingim. Ngin siyo ngeu ngin siyo i. Kumnu ublay. U isolate. U bok kerpang. Ya gibriu kibadon. Kecing pang bat kecing sitom. Tang ba. Ngim yu i ay ruem. Hakapor kecung play. Ya kita ki facilities lene ki amenities. Kumba penbit penbiang. Kesorkar lene ki briu cung kesorkar. Langba ke penat cung ke kot ke kia. Hagi ni kispak snem kibamenta. Te utrai ulong hau Moses. Ladau kpa congka. Ulusu bentiu haga kmat congka. Kan om dalek ran henyau sngi. Pikini lada pipet hagi sau gospel. Utrai cisu cengimen ma udon hagi ni kepertai. Ya ki bapang ki besitom. Tang de gitu ki bengi ong ki kendau ki badon ki yeng ki jongi. U bentiu bat utak. Ki bapang ki lakia. Ki tu ki badon kami ki jeng benkia ki lamat ki jeng benkia. U angko Moses baladau pa undan hang ni un bentiu ye ki kmat jongka. Ye kamuat ye ki kmat jong ke Miriam. Kan yo kia. Tama gadon kaplan ka bangim lak ban sngau thuk kaplan ka babam cukut jong ublay bahadin nyau sngi on sa pen khia eka kacing ye pher para bangai bi bat kini ka khlam ka bangi yat lang ba hagini ki spa snem ka bamenta ka sarkar ka lapen khre ye ki chaka kita ki containment zone ki containment area lapen krek lupa, lapen bit penbiang, kat bah kepor kecong utrai, lakang ya ke Miriam sabar. Hado nyau sngi, lasat ya ke Miriam sabar, bat upat ba Israel, usong kop hage yang chan, lasat ya upat ba klemla ban miksu nage yang chan. Hado nyau sngi. Artelinga perkat igi badon kam hang ni. Kumno ya kereu kentai ka Miriam. On set ya ka sabar. Haga cing dum jong kemet. Haga cing kanca jong kemet. Haga cing serkai ki merat klau ki beserkai. Andai namar bakadai ka pelan ke jong belai. Manuban aibam. Manuban pet ya ka. Mdan attendance. Kumbadon ki attendance hagi ni kisngi hagi hospital hagi nursing home bat kum ta terter set ye ke Miriam sabar bat yu pajba Israel hapo ke yeng chan ngaperkhat ki jing jung ki pajba ki badon hagi yeng chan hado nyau sngi ban syong nyau sngi nyau met andrai namar bagadai ga pelan ga babam cukut ke jong blai Ubalong unong tau, unong pelong igi baro. Ngiyo i tang kecing cop sekmat, tang kecing cop sekmat. Baik para bangit biye coba bangin poi ke bakat do. Lakhang no ti ke Miriam ke dekat ke bakat san. Syabar ke cekasyong dera, hinyau sngi, ti utau pajba. Syam lelet mi no tat onda ke Miriam kalawan pat hapo hinyau sngi ke Miriam kedon hagi caka ke bakerpang sabar open air
kumno kan mat ke ni ke ching pen khia khamdan doktor khamdan nurse khamdan nang hospital open air labu ye ke Miriam bat kene ke dai ke pelan ke chong ublai ban pen pau bau long ublai chong ki kamba ublai badan bor kolong ke be ban ngau thu kumangi gibriu ki bau trai la penim ai ngi super khat bat ngi sakut ke cingkeli ki bomdan ki cubab banong hatu chia ai ke Miriam hadu nyaus ngi kum gereu kentai hatu ke ai ke ban chia ye ki pajba ki be set ha ke ying chan hadu nyaus ngi nyau met margadai ke pelan ke jongus em jengis em utrai jengi trai ke Miriam hadin nyausngi trai la pen khiapat tungin kermen ya ke bekum kene pigi lok bait ki para bangai bait ki mensim ki bekordor ki badan ke cingpang bat ke cing sitom lada pim yok khia menta ke don ke cingkular ke jong utrai ba po nyausngi pen mat ye ke ching pen khia tungin ngat ye kene namar ba ke dai ke tin ke chong blai nyausngi lakhot kini ginyang thole baro ke Miriam kalau yo pat ye kata ke reunion ke ket to kedar bat kini ki paj ba be kerpang Moses baduaran kelong ke tin ke chong blai ke baphala bat ke bamayan bat ke benta ke bakhaduk ke basngau tenat haduk kata-kata para pengai bayi kadukhat ke bakhat reu de hadin kata upaj ba ulami no na hasrat bat kilishong dararu hari klau paran hadin ke nyausngi kalau don ke cinglong ke wei kalau sedang ke imlang ke salang ke babha kalau sedang ke rukom tray ke rukom keta ke rukom lek ke rukom wan kalau sedang ke social life ke babha ke ba internet kom don syuk ke cing pen yaklat hatu kam dai ke khubor ke bau blai udon ban keren sya ke perthai ban keren yangi ha ke ni ke step para bengat baik hake ching yat lenti chong ke ching em hake ching bom yas ngau thu ching mot kadon ke ching pajling kadon ke ching yam kadon ke ching do nrei habadon ke ching map kadon ke ching iet bat kadon ke ching long go way para bengat bayet chua bengan syong no haswa bangin keren ai haswa bangin le ai ke bom dai tungin pan ke bor ngin ong terai ai bengan om pecinono ngan pecus em jugi sem utrai jugi terai pigi kon pigi samla peciki kemikik pa ki kemikik pa chung pi lano kinom fel ong ye chipara ye map ye kit iwei pat pi ke chingyat lenti chung ki sekri ki chung utrai hatu blai keren tang dangi tang dau Moses om dangi kawalam ke ching kawalam ke ching bam stu ching henrei Moses ulayem ke ching ubreu beli i utrai ke ching penlong ye ka form ke chong utrai ulong ubreu bekloi ban map ulong ubreu ubekloi ban yarap batu long ubreu uba no yeki ke bakordor hake chingem ko mengitip Moses dewe ni ginong yelam uba yat lang bai ki ching tencu bagi ching me ding ke chingem wat laum syam lala ban poi seri kanan namar kerta ke bau turai lobo beje ke chingem reula no ya ke responsibility ke chingket klik kumunong yelam Jong kecaj benriu Israel kecaj benriu kabakerpang. Para bengat bayi tungin pendai. Ya kene ketien ke jong blai.
haga cing im ke jongi balada ki yeng ke jongi ki long ki yeng ki bapat ki bapra ki yeng ke jongi ki badon hatmir jong riat khat ye ke ni ke kerteng umdon na ko wei pat ke kerteng blai badon bor dang syong ke ket udang senjar umdon na ko wei pat kalat para bengai be kan nuksa ke jong aran kan nuksa jong ke cing kelah ke bomot ke cing bom sakut ajo ke cing sngau tho ye lagi jong ke cing bakla ra ye lagi jong ke ti khmat jong trai bar trai ni ban kerku yengi kum ki para bengai be to blai yo ban kerku ye phi ki para bengai be pendai ye ke bakum ke ni ke bakong san ha ke cing im ke jongi ke long bangin yo ye ke ni ke cing long ke jong Moses ke cing long ke jong Aaron bat ke cing long jong ke Miriam ke bala syak sngau bha hemdon kanu ke cing ye lek persyak ha bala khang sebar do nyau sngi ke syong nyau sngi sebar bat hadin jong kata ke cing ye syak nyau sngi nyau met sebar leila pen khia ye ke Miriam bat ke layok ban ye sok lang bat ki para benget ha ke im lang ke sak lang ke babha ha ke cing sekri ke bakan jaman sim to layok ban kerku yengi nang ba ke tien ke be im bat ke badan bor ke jong trai na ke benta ke puram ke jong trai amen ngi pen kan mau ye phi ba ke jing seng ka ba ASEAN ka por ship ji steng ke de ke jing seng phla ti la de don pedeng ji phi ki prab nge ki bala bo chimot ye ka bani shim ban talang ha ke de ke jing seng phla pin sngop ha ban shong lpa ki ni ki ben ke ba shakmat khnang ba kanam shim mi ka por ngi ai ngo yo ble na ka banta ke ni ka step ya ke jing pen kan mau na ka ktien ka jong try shapang Moses bat kan ye ro ke de ke jing hikai ke jong Jisu ya nga ba de phi ke nong bot ke jong u bokum ba uru long brio ba jam dot u kwa ngi bangin long ke ba jam dot bat ke jing khot ju ke ktien ke jong play la de don manu na pedeng jingi ke ba kren ben ngi ke be le persya ngi tu ngin yo ya ka men sem ka mo Jisu bangin long ke ba kloi ban ma be ki Norway shemen siem uong try Jisu yarap bangan yaine hage jing ruai ka balai po ban jemnot ban sbon ngakwa e hikaya nga try bangan le halu para kumbang akwa ye ngapun le kubor ka balapan kan mau ngish pau Moses suba jemnot bot bayaine ban Norway shemen siem uong try yarap ngi bangela ban long kumta bat hikaya ngi bangin le halau jong para penlong yang akum bame kwa bangan long hakejat jong me mentang asyong tu thau yang akum bame kwa bangan long hadur jong me ngan long ngini yang lang si hisien pat banyer wai ga digirwai ka balai pho pada dian juga digirwai ngan sngobha shibon ban khot away ikerang ba ka balang iba costing lan lengdo in sngobha ban wan shini shekmat ban bu ha ke jing duai ban pen kan tang ke jing ai jing shek kam ke jong trai pada ke ju ke por in yo ro ban pelai ni da ke jing ker khu pen wai ke jing ruai ka balai pho Trai Jisu nong pen imba kodor ngawan dem hajat kadimna ngala ino baro kaperte nganyo baro tang jing thala penlong yang akum bami kwa bangan long hajat jong mi mentang asyong Misloba hadur jom dengan lo Try Jisu ya Rab
an tre mi non man ring nong pop ba pui shali ya rab jing im jong ma kan la ring kan nong pen thut ya ki na mi pen long ya nga kum ba mi kwa ba ngan long hak jat jong mi min ta nga shong tu thao ya nga kat ba mi sngo pa hadur jong mi ngan long trai jisu ya rab bangan yai ne ban jem nut ban spun nga kwa Hikai bangan le halu para kumbanga kwa yang abun le benlong yang akumba mi kwa bangan long hak jat jong mi minta ngasyon tu thao yang akat babisko Jisu ya Rabbangan ya Isya ya usoi tan ganong jajem hama min papan kot no ya nga kwa ubala kremen shem benlong ya nga kumba mi kwa jom mi minta ngasyon tu thao ya gakat mamis ngomba hadur jom mi ngan lo te hakabanang kong nga ay ngu yu belay kat ne ki masim akordor ki don hakane ka jinya seng tiang ada ai ku belay snem tmai pi baro haka karteng ka jong traji su balong nong pan im jongi un ai ka jing kot ka jing khia un ai ka met ka phat ka bang wila ban wan bala ban trai baro belay un korku tong ina duai ya kini jing ai bat nya wai no Haleluya traji soba ich hakane ka por ba hakane ka step ko bamta milayo mat sibun ki jing karku na ka ba me mila ai hangi kum ki kun haka jing tlot bat haka bor ka jong me try melawan man pen slek bat pendap do mun sim bakuj hakane ka por ba kane ka step milayo sngo ya ki jing ruai ya ki jing duai bat kam tam ya ka tin ka jong me bat kumju ya kijing ai ki jong me ko try ya ka jing im ki jong I hakane ka por try chi su bakodor nida duai ya kine ki balapan sngo do sekri jong me bangin long kita ki kun ki bat om don kano ka jing khnyum kumbala long ka miriam bat u aron rei kandat babha kine ki long sekri jong me ru ki khnyum yo moses rei kandat babha Reu cakri jom mela pensai kena kapur. Ai bah kido nut ki jongi kinyai ne den hame ko tra Yesu. Hakane kapur Yesu bakodor. Bat kawe ka jing duai hakane kapur kalong. Kaba mame trai mela karku ya ka jing im jongi. Mela pelaja ka jing pang ya ka jing sitom baro. Bat mela aya ka jing airu na menta ki jongi kabangila ban trai bang kta. Reban walam hakmat jome. Yakini ki jing ai ki barit ki jongi hakane kapur. Haka jing kan seo kaba mi mel ai hangi kandat baba ki long tang ki baritam rei kandat baba ngangek topen dap mame ni pen kentang ye kini jing ai ki ti ki jome tra Yesu ngek kandat baba to sim ye kini ki jing ai pendon kam mame kadbah kabalang ka lawan pendon kam ko tra Yesu hakane ka puar ngi ai ti ye me hakar teng jong Yesu bat kumju
Habami hakane ka jing yaseng ka jongi ka jing syakri ka jong ni hakane ka por ni da ati hame bata ka bawai no ru to da ai ka jing ai ka jong Jesus Christ ba utrai bat ka jing ijba ka jong belai pa bat ka jing slok ba thiang ba penchat bor mun sim ba khu jome rangkat yang i ka balang barok khot ki ba syakri me bat kum ju ki ru khot ki ba don hakleng saudong satlak jong kane ka perthei ki ba syakri me hakane ka sngi na duk menta ceduk ki ba bom jukotu amen.